Saya ngelik, emang dengan rak dengan ngan pong kenang ba ngan sip kekli. Rendah ya itu memang seketi sekejap lei net yang kumno. Balai pilek kum ni kong mo nga su ong ye pi kong pim dei ban tieng mar ki Briew hi ki sngu thu para Briew ki brom ye pi om dei ba kum ba pi mudur ba kin sawan kerwet ye pi kin sawan bok ye pi nakli nei em kim la ban le kum ta itu ba pi men ne ngan ong ye pi ngan batai nomor ba ngam tip ya kan ni mo nga yo ya kan ni ka video jong ini ikong i sa jong yang ada da i mama ho ngam dei mama jong i in real tang ba ho ke jing burom jong i nga sung tanat bat nga burom i iru bat nga sa page ya ki video ki jong iru kat tu kat ni te nga nak banta jong pi kong nga kwa ban advice kum ni kan kawai kalong ba pi kidan ki kentin ke ba piru pi kren ma wat om sungorem ya kata nomor ba pi pen pau persak kum tu ba pi yu ma cu ya ngap perlok kini ki kentin ke ba ikong ikren Nama ba pitip balai ngawang kupta. Pinyo iem haki comments tapi pulem haki comments jonga. Oh ni. Ki comments yang em ngau lada ki kentuk markmat yang kin adik tudum yang kini kinong kersan pra. Kinong kersan pra em ki komen yang lada ki kentuk markmat yang ngau kin ai ben yang teman de nama kata kasimpul bangaya iya po comments de katakin ba kasawan perkat yang pasang ngelik emang dengan rak ngan pong kenang ba ngan sip kekli rendah ya itu memang seketi sekejap lei net yang kumno ma de pi snow kumno parlok pi pin krek kumno nga te ngam lit sektu barali ngam berpot ban lit sektu barali mo ndai ngangan be don kam Pilatip ini Kiba don la kam ngibun kam mo de nama kata don kam dengan seperti te balai ka salong kum ni mo ikong bandeng ka tu ka helmet ini di ikong shanti polong dengan bakla kan te balai hab deng ya ka helmet mar ba i tieng ba kini kisngi benta ba i mut ban lei sa silong mo iongan ra dak helmet ngan dalit sa slong ngan deng dak helmet dengan ya sino te nga ong ini ikong balai phile kum ni kong mo nga su ong ye phi kong phim dei ban tieng mar ki Briew hi ki sngu thu para Briew ki brom ye phi om dei ba kum ba pi mudur ba kin sawan kerwet ye phi kin sawan bok ye phi nakli nei em kim la ban le kum ta bat kim don hiru ki ba kum kita ki ban le ya kata nomor ka anjro kam sha ba ki Briew kan sule ya kata kade ka kam sniu ka kam jabo ban ong ban le ya kata de kong piru pidai ban nanggan kumno ba kren ni ka ba kipat ba kin sngo tanat nomor teng lingba ka jing kren jong pi ka ba penlong domno ya kipat ba kila ban dom ru ya pi te to kum kita ki kinum ja ndre nga sugar pat ya pi kong wat om sir ba village national la da pidan ha ka ni ka jing sir pnya chirom chaneng ru pinhap deng da helmet te kata kamlong bat nga try 4 judon ki Briew po aka jaj Briew khasi jongi mo ban ong ba tang na kata ka jing septing bang hab deng no daga helmet kata kam 4 judon hi nomor ba phi ya cherum chaneng ki bon ki paj ba ki bon ki Briew te phim dei ban septing phin deng helmet tang phi marwai te jakaba ki Briew kin ong ye phi ba ka Briew ka ba biang kli ka ba biang ga jing mut jing perkhat kin sa ong no ye phi pa imat ka ni ka Briew de kadang mi na sanker tesno bah wat om perkat ya kata bat om don hi ki Briew ru ki ban le pi ha kata korkom